U Samson u ïamad ïa kawei ka briew ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Timnath. Kane ka dei ka shnong jong ki nong Philistia. Don ka Baibl ba ong ka kyrteng jong ka shnong ka dei ka Timnah. Baibl phareng jong nga ka dei Timnah, kane Baibl Khasi ka ong Timnath. Tom lei lei kata. Kam pher. Namar kumba ïa ong ma ngi shane, don ba ong Laitumkhrah, don ba ong Laimu. Ngi sngewthuh ka dei kajuh jaka. Don ba ong Ladthadlaboh, don ba ong Thadlaboh, Thadlaboh. Ka dei kajuh jaka. Kumta u Samson u ïathuh ïa ki kmie ki kpa. Hangne pat ngi lap ba u Jakob u ïathuh ïa ki kmie ki kpa. Sorry, u Samson u ïathuh ïa ki kmie ki kpa. Ha ka por jong u Jakob u khlem ïathuh ïa ki kmie ki kpa. Tang ba dei ka Rebekah hi pat ba phah ïa u ban leit sha kane ka shnong jong u Laban kein. Ha ka por jong u Jakob. Bad u ong ïa u ban shim tnga ruh na kane ka pradoh prasnam jong u kaba don hapoh Padan Aram ne ka Mesopotamia. Te mynta pat u Samson ngi lap ba u Samson u ïathuh ïa u kpa bad la ka kmie. Te namar ba ka dei ka nong Philistia kane ka briew ka nong Timnath, ki kmie kpa jong u Samson kim sngewtynnat ïa kane bad ki ong nai. Hynrei u Samson u thom la ka thom. Te kumta namar ki ïohi ba u la leh kata, u ïaid beit shakhmat, ki leit bad u ban ïakynduh ïa kane ka briew ha Timnath. To. Ki la pynbeit ïa ka kam ka jam. Ha ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 14. Phin pule ka dkhot naduh kaba 5, ynda kumta u Samson u la leit hiar bad u kpa bad ka kmie jong u sha Timnath. Dkhot ba 8 ka ong, sa katto katne u la leit phai pat ban shim ïa ka. Kaba mut kumne, ka sien kaba nyngkong ki leit hiar ka dei ba ki shu pynbeit. Ngi ïohi pat ha kane ka por ba ha kane ka juk jong u Samson ka don ka jingïapynbeit hapdeng ka ïing jong u Samson bad ka ïing jong kane ka briew ka nong Timnath. Dkhot ba 8 ka ong, sa katto katne u la leit phai pat ban shim ïa ka. Kaba mut ka don kane ka rukom kumba ngi pyrkhat shane, let's say ka jingpynhiar synjat. Ki khlem ong ïa ka ba dei jingpynhiar synjat, ki shu pynbeit ïa ka kam ka jam. Bad hadien katto pat, katne por pat, u Samson u mut ban leit shim pat ïa ka ba long ka tnga jong u. Kata dei dkhot kaba 8. Te ha kata ka sngi ba u leit ban shim pat ïa ka, ban shim ïa ka ba long ka tnga jong u. Ka Baibl ong dkhot ba 10. Kynmaw ba kane dei kitab Nongbishar. Ka dkhot ba 10, ka lynnong ba 14 ka ong kumne, u kpa jong, sorry. Te u kpa jong u u la leit hiar sha kata ka briew, bad u Samson u la thaw ka jingkhawai. Naba kumta ki samla ki ju leh. Ha ka por jong u Samson ruh ki la khawai jingkhawai shongkurim. Tang ba dkhot ba 12 ka ong, kane ka jingkhawai jong u Samson ka long haduh hynñiew sngi. Ngi ïohi mynta ba ka don ka jingkhawai, tang ba ka jingkhawai kam dei kumba ngi shane. Ka dei ka jingkhawai kaba neh hynñiew sngi lynter. Bad ka Baibl ka ong, ki samla ki ju leh kumta ha ka por, ha ka juk jong u Samson. So, kane ka dei ka rukom ïathoh jong u Samson. Long hi da khawai shi taïew ruh. Long hi da khawai shi sngi ruh. Long hi dam khawai ruh. Kata ka dei kaba ngi ïohi na ka Baibl. Ka Rebekah, u Isak ki khlem khawai. Ngi ïohi u Jakob u khawai. Tang ba khawai tang shi sngi. Ha ka por jong u Jakob. Mynta u Samson khawai shi taïew. Ka bynta kaba ngi dei ban ïa peit ka dei kine. U Samson u khlem phong sut dengtai kum ma ngi leh ma ngi. Kane ka nong Timnath ka khlem phong da kato ka sut ba lieh jong ka kum ma ngi leh ma ngi Khristan. Ka dei ka nong Timnath, ka dei ka nong Philistia. Bad kam dei Khristan. Wat u Samson ma kane um dei Khristan. So, kata ka dei namar ka general knowledge, GK. So, ngi lap pat ïa kane kawei ba ka dei ka kam jong kine ki ar ïing, ar liang ïing. Ka ïing jong u Samson bad ka ïing jong kane ka nong Timnath bad ki pynbeit ba ka long kam. Ym don pastor, ym don phadar, ym don ïa mane. Ym don ei ei, ki thoh ha ïing. Ka long beit hi kumta. Now, kane ka jingkhawai jong u Samson ka dei kaba neh haduh hynñiew sngi. Sa kawei ngi dei ban peit, ki dei ki nongsynran jong u Samson. Ha ka dkhot ba 11 ka ïathuh, te haba kine ki briew jong ka nong Timnath ki la ïohi ba u Samson u la poi, ki la wallam 30 ngut ki lok ban long lem bad u. Ka mut u Samson u khlem ïalam paralok na ïing, u khlem don ba ïasynran lem bad u. Mynta ki nong Timnath ki ïohi kane ba u wan bad ka ïing ka sem jong u khlem ki paralok, ki ai ïa u 30 ngut ki nongsynran. Kaba mut u Samson u don 30 ngut ki nongsynran. Ngi pat shane ka long kumto, teng teng don wei, teng teng don ar, teng teng don saw ngut. So no problem. Ha ka por jong u Samson, ki nongsynran jong u Samson ki long 30 ngut. So ka long kumta. Ym dei kumwei leh ma ngi, biang hi. Ha ïing ruh biang, khlem pastor, khlem phadar, khlem aïu, biang namar ka dei ka kam jong ka ïing ka sem. Ha ka por jong u Samson ka long kumta, ha ka por jong u Jakob ka long kumta, ha ka por jong u Isak ka long kumta. So kane ka dei ka khana shaphang ka rukom shongkurim jong u Samson. Ha jingshisha ym dei tang kane kawei, u kynduh ïa kawei pat ka briew, ka nuti kata ka ïaid da kawei, u kynduh sa kawei pat ka briew ka Delila, kata ruh ka ïaid da kawei, kata kam dei shuh ka sngi kyntiew kurim. Ngi shu peit beit beit tang ka sngi kyntiew kurim jong une u briew Samson, u briew ba khraw ha ka Baibl. Jakob ruh u dei u briew ba khraw. Isak ruh u dei u briew ba khraw. Ngi shu pule tang ine ki briew kiba pawnam katto katne. Ngi peit ki leh kumno bad ngin ïa compare bad ïa nujor kumno ngi leh. Ba lada jia ba ngi leh, ba lada jia ba ngi leh, ngi khlem leh kumwei leh ma ngi Khristan, to ngin pynïar jingmut ban ym pynrem ïano ïano. Lada jia ba ngim khawai, nai pynrem, lada jia ba ngi khawai ka biang, lada jia ba ngi phong da ka sut kumne ka biang, lada ngim phong ka biang. Lada kumno kumno, lada ngi leh kumno kumno, ka biang beit hi. Kaba nyngkong tam ka dei ka dohnud jong ka jingim jong ngi, ka jingim jong ngi kaba beit bad U Blei, ka longïing kaba tei ha ka nongrim jong ka jingshisha jong ka ktien U Blei. Kata ka dei kaba donkam tam. Kine ki jingit ki jingat, kine ki lei lei sei sei, ki khawai dawai, ka dur ka dar, kane ka put ka tem ka, kine kiei kiei baroh ki long secondary, kiba wan ba ar hadien jong kane ka jingshisha, hadien jong ka ktien U Blei. Kine ki dei kiei kiba wan, ki dei ba wan ba ar. So kita ka dei, kine ki dei tang katto katne ki jinghikai, khnang ba ngin pynïar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kum ki bangeit.